kasam la menta la job ai ma si bu tip tinga la tip oh thei va pila don ku banya kasam la menta la job ai ma si bu banya kasam la menta la job ai ma si bu Shirkei baling akabari kunre nganda ai kranti ho thai ho da shisha ngam thong la da phi mon ya nga chi ju nam ba ngam ri hong nganda ai kranti ho thai ho da shisha ngam thong la da phi mon ya nga chi ju nam ba ngam ri hong la da phi mon ya nga chi ju nam ba ngam ri hong kum no kum ta pi gren kat yang a in the ban challenge kum no kum ta pi gren kat yang a in the ya challenge pi u badang samlang akabala demen pi u badang samlang akabala demen lagi mat ngalayo i ho pila bun ki kun ki ti nganom snup herya kata baro kin lom ki jonga lagi mat ngalayo i ho pila bun ki kun ki ti nganom snup herya kata baro kin lom ki jonga ya kata baro kin lam ki jamnya la da bikin hok ko ba ngam na ban kerna la da bikin hok ko ba ngam na ban kerna pikren hadu kata yo hadin him killa pikren hadu kata yo hadin him killa haba pi ong kum ta ho snu kum ba pi arjing mon kisin bangala ya pi tang happy bangan rai kun haba pi ong kum ta ho snu kum ba pi arjing mon kisin bangala ya pi tang happy bangan rai kun kisin bangala ya pi